ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise ha ka pratrik ukula lingkot arajar arpuway uba Aston Singh jana nongbet haringkat kinongkit kamba hakamat ka party Congress na mauthat Raishan ulah hier shakas nong umjakot West Khasi Hills District man panha perda ya ka lempung tayaw lekmen ki khon samla kani ka snong ya ka balatip kum ka first umjakot week arajar arpuway ya ka bala penlong da ka Youth Society of Arts and Culture umjakot hakani ka sngi penkun hakapor mensngi layo ban penlong ye ke jingile kai football final jong ki samla shenrang bat hakapor janmet la pensong shit ye ke program de ki jingshat bat kumjuru ki jingruai shushu hakani ka janmet na ka liang jong ka Youth Society of Arts and Culture umjakot na lor ka jingsam ye ki khusnam shabaro ki nongjom haki jingile kai baper balayo ban penlong hakani ka tayaw lekmen kalayo ru ban punkup burom ya ka Goma Magor ka badai ka staff nurse na Miria PHC halor ki kam ba ka neganong tre jong ka Miria PHC kala no senyang shikat dai ban Shakri ye ki pat ba kani ka snong bat ye ki nong song snong ba marjan kani galong ka wei na ka banta ka ba Batam ka ba blei ula plilat ye pi kerpang ye pi ki samla hangne snong jakai lingba kani ka society kaba pile perkat kumne kumbagalong haki por mansha situ ipi khandiat kimjida dane kumkine ki ja jingile kai kiba kiriu teman kiriu rangba mansha ba ki plan ban penlong man penbhaya ki samla hakane kerukum nrai mansha ki dan ki fit kiba ya khalai krup kiba fair ki jing ilakai bat line no ka football teng ten rei kane ka jing yalam jong kiriu teman kiba mansha kamda de ka benta ka ba kala ban ai jing mentoi na mata ka jing ba katkum ka jinglong kaman jong ka jaj beriu nei kani ka por imat kala sedang kala na dong sidong kum magalong kani ka jing kala kani ka perthai man ngiru mata ila sedang ban perkat blai lo prung ye ka jing mut ka jing perkat ka ba kerpang haki samla namar ba kidai ka lawai jong ka jaj beriu Negeri kesin kabalai kabangapoy hagani kasnong jakot hagabangapoy ng kong house nem kat kandai spa prapunriu bat hagatakapor ngapoy hakapor bade kapor pukti ngamju uyos ngeu takasnom jakot nangapoy kapor pukti ngasngu ya kaanbun di jakot krok ninga perkat bade hangne malapun kerteng ya takasnong jakot tenadu kita gisnem bat kabangalapoy pat hagi ni kibenai kibeladek bat kabalai gede mentah te kajin kublai bat kaburam boro kalek khamtam chegi kun samla jong kani kasnom jakot kibaladon ya kamensim jagading slur bat kajing lakoloy ban IT nakabanta kane kathong kawa phila pendep khamtam kum kisamla senang batkan thei kiba phila peni kisap pipong ye kijing shat ba kijing ruai bat nakaliam jonga kalong snow telat hadu kada kata bat na airu kijing kersan ketika mon ketika diang ya gini gikhon samla bat kumju yau ne usnam bat thamai oi pagawai kalong yin di badon na gani kasnom jakot
ai bau neus nem thamai bangila jam prasni menta yin yo ya ga jing kot ke jing khia ya ga jing kar khu ko jong blai hai ki kam ki jam ka ba phiret phiriang ka ba phithung phitep bat kham tam me ya ki khna ki badang don ha ga jing pule kan thebet senrang ki ban sasdang ne ki ban sapli ki jing pule jong ki kum ki school ha ga ne ka dong ba ga ne ka than bot kum jo ha ga ne ka snong jakot berkawai bat ke kamat ka banung konge nakrena khmat jong phia ga ne ka por nagaliang jong a kolong nasut mat hadu ka kata ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki khun samla amdei tang ha ga ne ka constituency mau thresat ne jakot bat ha keleng ki jaka saudong kabanga ai ke jing kersan am tangga jing keren na sentur wat ha kabor kabot ke jing ai bot bale se wat ka pisa ka tangka akloy bene trelang ha ka ban kersan khamtam ke ka sap kum ka football lane gino ka bagi don kum ka sap jong ke jing ruai kum ju lane ke jing shat bamde ban pleno e ka bo bleu labo na ka benta ka talen ka badon ha ka met gane ka man sim ka jong phi ngangek nang ni sakmat om tangkan ni ka ba phinle ngangek ba pinang kiu sa prang kham ta ma ka jing re bat ka sport ka sarkar ka balamang karfang nam ta ka sport ka pisa golong ka bobon ka balamang karfang na ka benta ka sap ka talen jong isamla ka pisa ka bobon ini sengaw lang no bakam tama mau tharisan hagajing ide baka sport hagajing ide baka jing shot hagajing ide ibabon ki banta ni siya ino ben ngait pikum kilong kimigilong pa ay giti kamon giti kadiam ban kersan iki kun giti ibadon kasap ka phong hagatem ka put hagarwai ka siaw hamtam hagajing long ka korsor jong khasi haga jing shat tanrai lane ki jing ruai lane kino ki banta ki bau pleu labo ngai bagane ka snom jakot haga we ka si kan sapau kum ki klur ki badai naga ne ka mau tharisan hi ki bala ai ki jing ruai ki jing shat haga ne ka por wat bo ka man sim ki jing laran bo ka man sim ki jing slur pen sayo ya ka thong ban yo khek yaw so ha ga we ga si kan sa panlong ka jing kemen ye pi Sometimes we come lost, but we
not around me, my life's okay. Just when you're not around me, my life's okay. Just when you're